khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA ka Mawlai Constituency u Bah Proses Tishawkmie, ha ka sngi Hat Majai ka 3 tarik u Jymmang 2022, u la dawa ba ki dkhot ka Meghalaya State Olympic Association kiba pynïaid ïa ka Meghalaya Games 2022 ki dei ban ïeh noh ïa ki kam ba ki ban, haba ïadei bad ka jingthurmur jong ki haba pynïaid ïa ka lympung ïalehkai kaba heh hapoh ka nongbah. U Bah P Tishawkmie u la pynpaw ïa ka jingsngewsih kthang hadien ba u la ïohi ïa ki jingmih khubor bad jingsaphriang ha ki social media ïa ka jingthurmur ka rukom pynïaid ka MSOA na ka bynta ban pynbiang jaka sah ïa ki nongshim bynta na ki 12 tylli ki district ha ka Meghalaya Games 2022 ha madan Polo. Halor ki paiñkhana ba i saitmet, ka jaka thiah, ki jaka sum ki bym biang, bad bun kiwei ki kynrum kynram ba ki nongpynïaid kim shym la lah ban pynbiang. U Bah P Tishawkmie u la ong ba ka MSOA ka la pynlehraiñ jur ïa ka Meghalaya bad u la pynrem haba ïadei bad kane. U Bah P Tishawkmie u la khlei ïa kine ki kyntien haba kren sha ki lad pathai khubor ha ophis treikam jong u ha Mawlai Nongpdeng. La pynong da ka jingbym kitkhia. Kata ka responsibility na ka liang jong ka Meghalaya State Olympic Association. Ryngkat bad ki scheme ba ki don ki official kiba na ka liang ka Meghalaya State Olympic Association, ka la entrust ïa ki ban ïa peit lem. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih haduh katta katta. Kaba na haba ngi i ka long na ka liang jong ngi. Kaba nyngkong na sha ka i ka la post hapoh social media. Ba na ka liang jong kito ki nongïalehkai kiba wan na ki jylla, kiba wan na ki district pher pher jong ka jylla hi baroh kawei. Na ka liang jong ki ka long ki la hap ïa ka ban sah, ki la hap ban thiah hapoh madan. Kumno i ka jing, ïa nga la i la i ka jing, ïa ka toilet kumto ba ka long condition, ka long horrible ka toilet. Nangta nga i ruh mynta ha kaba dei ba ki, ka jaka leit shabar ka latrine kaba ngi ong. Te shuh shuh wat dei mynta ki mattress lane ki blanket lane ki baroh ki ngi i ka jing, ïa ki jong substandard jong ka quality kaba na ka liang jong ka Meghalaya State Olympic Association hi baroh kawei. Te kaei ba don na ka liang jong nga ha kane ka por mynta. Nga la ong ba na ka liang ka Meghalaya State Olympic Association la pynlehraiñ ïa ka jylla hi baroh kawei. Te phi sngewthuh khamtam ha kane ka por jong social media. Te kum ka, ba kumto ka long viral kane ka, kaei kaba na ka liang jong ki sport person jong ka jylla ki ïamad. La ka dei ka toilet, la ka dei ka bathroom, la ka dei ka jaka, ka ground floor ne ka madan kaba ma ki ki sah. Te ka dei ka long viral baroh, nga la ong ym dei te hapoh ka jylla, hapoh India ba shabar kumto ka i. Baroh baroh ka skim i ïa ka jingbym biang ka khamtam ka arrangement na ka liang jong ka Meghalaya State Olympic Association. Te kaba na ka liang jong nga ka nyngkong sha nga pynrem jur ha kaba dei bad kane ka bynta. Ka bynta kaba ar na ka liang jong nga nga dawa ba ïa baroh ki nongkitkam jong ka Meghalaya State Olympic Association ki donkam ba na ka liang jong ki on moral ground, donkam ban step down noh. Ha jong ki na ka liang jong ki dei ban shim ïa ka moral ground, ïa ka responsibility. Ba ka jingjia kumto ba ka jia ka long ba kim don ka jingsngewbriew ha kaba dei bad kine ki sport person jong ka jylla hi baroh kawei ka jingsngewbriew jong ki on moral ground na ka liang jong ki ka long ba ki donkam ba kin resign noh. Khnang ba kan ym long ka jinglehraiñ jong ka jylla hi baroh kawei. Baroh shi katta na ka liang jong ngi kren shaphang ka National Game. Phi sngewthuh na te mynta wat ïa ka Meghalaya Games na ka liang jong ki ki la fail. Te kumno kum ki nang ki shaniah mynta ka National Game. Te nga sngew ban kyrpad na ka liang jong nga hi, nga sngew ban kyrpad ka long sorkar donkam ba na ka liang jong ki donkam ba kin resign noh, moral ground, lada kim resign ka sorkar ban leh ban denotify noh ïa baroh ki nongkitkam jong ka Meghalaya State Olympic Association. Bad shuh shuh bad ki don ruh ngi skhem shuh shuh ruh mynta ki don ruh mynta ki option. Ki official kiba na ka liang sorkar ngi trust ïa ki kam. Bad na ka liang sorkar ki donkam ban shim action. Ha kaba dei bad kane la kin call explanation. La ki donkam na ka liang jong ki ruh ban suspend ïa ki hap ban suspend. Namar ka jingleh jong ki hi kaba na ka liang jong ngi ngim lah ka long ba ïa ka ban shu sngap. Lane ban shu compromise ïa ki ka jingleh jong ki. Ba ka jingleh ka jong ki kaba na ka liang jong nga ktah bha. Kham kongsan nga i ïa kawei ka jaka sah jong ki, jaka toilet jong ki, dei shabar ne shadong. I kaba na ka liang jong ki ka long kaba kim kheiñ shuh ba dei ki briew. I kim kheiñ shuh ba dei ki briew, la i mynta na ka liang jong ki la shim na ban alom kum ki mrad. Te la i ba ki peit ne khamtam mynta ka toilet kumto, ba ka bathroom kumto. Ïa ka bynta ba sah ruh ym dei shuh mynta ka long ba ym dei shuh kaba sah briew, ïa ban sah ki sports person. Haba ong ba sah ki sports person, ïa donkam na ka liang, donkam la kumno kumno ki ïa ki jaka sah ki ban long healthy. Phi expect kumno ki sport person ba kin, ïa ki sport person mynta ka, ki sport person ba kin sah ha kum kito ki accommodation ne ki jaka ba bit na ka liang jong ki. Te ka long kaba na ka liang ka jong nga kam sngewthuh hap. Te shu haba ngi peit ïa ka jingpynkhreh jong ka Meghalaya State Olympic Association. Haba shna ïa ka pandal. Haba shna ka pandal ngi kumba la, ngi peit ngi shabar shabar la i kumba ïa ka Taj Mahal. La i mynta ïa ka jingtei ba long, ïa ka five star ba, ïa ka five star construction ba long five, ym dei shuh ba ordinary. Te extraordinary mynta ba ngi peit pandal. Haba na ka liang jong ngi khreh ba shna kumto. Hynrei ka long kaba sngewsih haduh katta katta. Te ngi peit kiba paw, ngi paw shabar. Iba ka jingpynkhreh ka la i biang i bit noh sdang. Hynrei ba don ka internal ba dei ha kaba dei ban take care na bynta ki sports person. Kam shym don, mynta ka long, kam shym don, mynta ka long ka jing take care na ka liang jong ki officer jong Meghalaya State Olympic Association na bynta ki sports person. Kaba nga hap ban appreciate, kaba na ka liang jong u hi ka long ba, long is ready mynta u ban shim action mynta ïa ki officer. Ym hangne dang teng teng ka don ka bynta na ka liang jong u hi. Lane na ka liang Chief Minister, lane ki Minister, ngim dei ban compromise ïa ka jingleh ka long jong ki officer. Teng teng ki don na ka liang jong u Chief Minister lane ki Minister. Naba ïa ban save ïa ka image ne ka prestige. Lane mynta ka long ïa ka position ka long jong ki officer. Teng teng na liang jong ki ka long hap ban ïada. Te nga sngewkmen ka long ba na ka liang jong u Chief Minister jong ngi. Ym don kano kano ka jingïada ka long shim ong ba ka donkam ban shim action, hap ban shim action. Te kata kawei ka na ka liang jong appreciate bha. Te nga khmih lynti ba na ka liang jong ka liang kumba long mynta hi kane ka jing pynlong mynta kane ka games hi, ngi skhem kumba long mynta hi, bun, na ka liang jong ngi skhem na ka liang ki participant baroh ruh, ka dum mynsiem, ka dum mynsiem. Bad na ka liang jong ngi ngim sngewtynnat shuh. Namar ka jinglong ka jingman ka long kumto namar ha kaba dei bad ka jingdei bad, na ka bynta ka jingbym shim khia na ka liang jong ka sien. Te nga sngew na ka liang jong nga ïa ka ban kyrpad sa shisien. Bad na ka liang jong ki, ka sorkar, bad kumjuh na ka liang ka sien nangne shakhmat. Da ka don kino kino mynta ki competition. Lane ki games, kiba organize ki donkam na ka liang jong ka sorkar, na ruh ba la aiti ha ka sien. Donkam ruh mynta ka surprise visit. Ka surprise visit ka donkam, ka i bad la ka jong ka khmat, hato ka long kumno ka preparation. Namar ngi skhem kane kaba jia mynta ka Polo. Kane kaba jia Polo kam, ïa kine ki nongïakai sports, jong ka jylla hi baroh kawei. Ngi skhem kane ka lesson. Ba nangne shakhmat, kino kino mynta, kino kino ki program. Na kano kano ka bynta, phi sngewthuh ka long ba kumba long mynta. Haba ka long ka jingtip, la sanction ïa ki games 2 klur tam. 2 klur tam mynta la sanction ïa ki games. Ka long ta long 1 klur tam la pynlait ïa pisa. Te kum ka long mynta ngi haba pyrkhat ngam sngewthuh shuh. Pisa ka 2 klur, 1 klur tam la pynlait. Bad haba ngi peit bad ïa ka jaka sah, ïa ka bam, ïa ka dih, ïa ka kam ïa biang. Te ngam sngewthuh ïa ka jingthiu na ka liang ka sien. Te na ka liang ka jong nga hi, sa shisien. Ka sngewthuh sorkar ka donkam ïa ka ban shim da kaba tyngeh. Khnang ba community ka long hadien habud kin ym jia shuh. Namar ba kan ym long ka jingïarap. Te kum ka long mynta hi ngim lah ïa ban deny the fact ba ka jylla hi ka la ïarap. Ba ki pynïarap hi mynta ka long ka sport department. Ba kumjuh ka jingïarap ka long khamtam na ka liang ka Meghalaya State Olympic Association. Te hangne ka por sha hi ba na ka liang ka association kam don kata ka responsibility na. Phi sngewthuh ka long kan pynduh mynsiem bha ïa ki sport person jong ngi ba ka jylla hi baroh kawei. Mynta ka por sha ka por, na ka liang jong ngi haba ki sport person ki leit shabar, ki ai sha ka doh. Ba kumjuh ngi encourage ïa ki ba na ka liang jong ki ka long ba kin shim ïa ka sport kawei ka profession kaba ïarap ïa ki. Ne haba ki facilities, na ka liang jong facilities kaba na ka liang jong ki donkam ba kin ïoh, kim ïoh. Te phi sngewthuh hano rukom na ka liang jong ngi ka long encourage ïa ki sport person nangne shakhmat. Bad kawei kaba na ka liang jong nga nga appreciate ïa ka sincere effort kaba na ka liang Chief Minister, da lade hi ruh leit mynnin ka sngi ban visit mynta ïa ka jaka kaba ki sah kito ki sports person jong ka jylla hi baroh kawei. Te nga sngewbha appreciate ïa ka action ba u shim da ka jong u Chief Minister. Da lade hi on the ground, on the spot, wan ban visit mynta ban ïohi la jong ki khmat hato ka dei mo kaba shisha ba la post social media ka long ba ka condition jong ki room, ka condition toilet, jong ki latrine ka long kumto ba ka long. Te nga sngewkmen na ka liang u Chief Minister ba la ïohi la jong ka khmat ka long ba na ka liang jong ka ASEAN kim shym lah ban take care haduh katta. Kaba kawei kaba na ka liang jong nga appreciate ba u Chief Minister ka long ba ka dei ka message ba u Chief Minister u kren ka long if you cannot arrange the accommodation properly, but better you stop the game. Te kata ka dei mo ba donkam haduh katta katta, pat i ka long ba na ka liang jong u, na ka liang u Chief Minister ka long ba u long concern. Te ha kajuh ka por na ka liang u skhem, te sngewkmen mo na ka liang jong ngi ban ïoh u Chief Minister ba don ka jingkitkhlieh na ka bynta jong ka jylla hi bad kawei khamtam spokesperson, bad khamtam haba don complain na ka liang jong ngi, na ka liang jong on the ground, on the spot. Long personally, u leit ban visit ban leit kiwei ki Chief Minister, ban leit kiwei ki Chief Minister na ka liang jong ngi, u tong shapan ka report, shapan ka report, ka report ka long kumno, ka dei ne dei sha, nangta sa dei report, ka long shapan ka report, ka mut after some time kato ka report ka la shu jah ka jah, ym poi shano shano ruh. Kata ka dei nga appreciate ïa ka liang u Chief Minister. Bad ka bynta kaba ar na ka liang jong u ka long ba hangne, mynta ka la pynshai na ka liang jong nga. Nga appreciate ïa ka jinglong responsible na ka liang jong u Chief Minister jong ngi, Conrad K Sangma. Nga skhem na ka liang jong ngi, na ka liang jong ngi ngim dei ban shim da kumwei. Namar kham pher kham ïar ba u Chief Minister da lade hi, da lade hi, ha jingshisha ba un leit ban peit, ba un leit ban peit ban jngoh ïa kato ka jingjia kaba la jia, kaba jia ha kato ka Polo, ha kaba jaka ba ki sah kine spokesperson. Te ka pynpaw na ka liang jong u long responsible na ka bynta jong ka, na ka bynta ka lawei jong ki, na ka liang ka jong ngi. Ïa kajuh ka por ha kaba dei ba sport minister, na ka liang sport minister, mar mar hadien mar mar, sha na ka liang jong u ruh, kumto haba la ïoh jingtip ba la post ha social media. Na ka liang jong u jing mar mar na ka liang jong u la donkam ïa kaba, la donkam na ka liang jong u ban leit peit ïa la jong, ban la jong khmat hato ka dei mo kaba shisha. Te kumba ong nga mynne, nga lah ban ong ba na ka liang jong u sport minister, na ka liang jong u la shaniah tylli beit hapoh ka nongïalam jong ka Meghalaya State Olympic Association. Na ka liang jong ki, ki organize ki, na ka liang jong ki, na dong sha dong. Bad nga skhem na ka liang jong u sport minister, ym shu pyrkhat ba na ka liang jong ki nongïalam jong ka Meghalaya State Olympic Association, ki long so irresponsible. Haduh kane ka jia. Te nga sngewbha na ka liang jong u, na ka liang jong u, na ka liang sport minister ruh, nga ïa shabat. Na ka liang jong u haba organize ki mar, man la ka por, na ka por sport ngi jong u, i bin ngi ban organize na ka liang jong ka department, na ka liang games, nga sngewbha donkam ban shim khia. Ba ngim kwah shuh ba shisien ba kan jia, kumba dei jia hapoh jong ka jylla hi ba ko. Shaei ka lawei jong ki samla ka jong ngi. Shaei ka lawei jong ki samla jong ngi kin kiew ha la ka jong ka discipline. Lada ka lawei jong ki samla, nga shong beit, nga shong lah kumno ba ka long, nga shong mynta ha ka jong ka sorkar, ba ka shong ha ka association. Ïa ba ki association pat de, ba ki association pat de ka long ba kim shim khia. Khamtam ka Meghalaya State Olympic Association kam shim khia, ka long kumne ka rukom organize. Kan ktah bha ïa ki nongïalehkai jong ka jylla hi baroh kawei. Te nangne shakhmat, ngi khmih lynti, ngi khmih lynti ba kiei kiei baroh khoit ba na ka liang jong ki, na ka liang jong sorkar, na ka liang ka association, na ka liang Meghalaya State Olympic Association, bad kiwei ki association, bad kiwei kiwei ruh ka jingkyrpad jong nga na ka liang ka association, ka liang ka jylla. Kiba organize tournament, haba organize ka dei long, organize ka dei long ka biang sha dang. Bad ha kajuh ka por ruh kiba ïalam ïa ki, kiba bun kiba ïalam ïa ki samla jong ngi shabar. Ba ka complain ruh ngi ju ïoh man ka por, ba ki don ki samla jong ngi shabar ruh kam biang sha dang. Te nga kwah mynta na ka liang ki, na ka liang jong ki office bearers jong ka association, ba ïalam shabar ïa ki samla jong ngi ruh, hap ban take care. La ka dei na ka liang jong ka leit ka wan, la ka dei ka bam ka dih, la ka dei na dong sha dong, khnang ba kan ym affect ka dei ka state baroh kawei hi.